ong ba nadu ba ngapana sno tadi bagi kerhun sembalan dan takawi ka jumut kata ka jumut kelong hakaban yakun nakamta yada ya kari ba jet ru ka joni persya ya kinoksun kibana bar bakumju kibana po juga adon ya ka jingprang jing angdut ya kaban benek pensa ya ki umat ya ka thambai ya ka jinglong karpang ka project ru ka joni bakumju ban kentiu ya ka jala ban ya ka buri no trep ka jumi ya ki yang baru da kata ka jing angnut da kata ka jing krang kala penlong na ban ne ha ka kunhun sang balang la jandap aku senemi da khin na du arja khansat bangan penisno la di sang kunhun sang balang adu menta la jandap aku senemi na lale lai bor barit ai jingla jonga banno senyang saka jemru bat saka jalahi borok kuwi lembah kaseng kebalang bat ngas thu biang-biang pan bagi dang don sibut pan kibat kijura ya kuba nyem semlala si ban urlong hakan ka kenti hari kum ka jemru bat di don kam ban yo ya kini jing ada jing don kam ban da ya ka jemru da ka analyze permit kajing don kam banyada ya ka kendau ka siap yo put usam juga jala ka jomi kajing kendiu ya kitin kasih ha karnet ka mukra batui kui kiman jura kiba dang don kam sisa kum ka jap benru ka jongi idon kam ben ngidon kam banwat ya kita kilat kelenti kumnu ban pen urlong ya ka tv sotu biang-biang kawai na kilat kelenti kalong ba kumnu ngide ban pen bor ya ka sarkar dia bat ya ka sarkar dia bahkan ai hangi ya kita kijing dawa kijongi ya kita kilat kijongi bat hakini ki snap ki baladep nyemnom la ban len bagi ta kinomi khmat ya ka jap ru ni utrep ka jongi bat ya ka buri ni utrep bat ya ka jalam ya kim semlala ya ka ban urlong ya kita kimat kijura di kum rangba ubadan ya kata ka jikit kli kum kun jong ubri ni utrep ya ka banga trang sisa ban yoi ba ka jap ru ka jongi kandan ha padeng kata ka jingada ka babiang ngindan ha padeng jungta ka jingkiu irat haki liang baro ngala rai ya ka ban ya snok ti lani bane simata ha ka sanjima sima bat ngangets kemba lengba ka sanjima sima ilala ada singin la ya ka ban beteng ya ka ne ka mission ka baladon ha ka mesim bat ngangets kemba ka buri neutrep bat ka jet buri neutrep kan ai ya ka ti ka mon ka ti ka diang ha ka bangin la ya ka ban urlong ya kini kimat kicura kiba ka jap ru ka jongi bat ka jala kala angnut la slem yang mau pindu lu sudah santai thei sekali santai hatu punya siapa kada makan ga election MP kalau don ha ka jingmut kalau don ha ka jingmut ka jonga ba kumba POE menta ba POE ka LP ru ka sakut hapo ka sarkar India ban pen scam sundon yo pu usam yo nomla ban len ba ngihap ban don kam ya ka jing penbej ya ka North East Organization Act bat ya ka schedule kajing dawa ban penrung ya ketin kasih ha karnet ka bopra kajing dawa namta ban wanra ya ki roy ki par agiliang baro kum ka jala ka jongi idon kam sibun na ka sarkar India ti hoj kalau don ha ka jingmut bangan terwai ladi ban ngan ya khun ya kane ka MP election ban ngangets kemba lada ki nong yalam jong ki seng riulum ki ibit nga alalong well prepare mentally ya ka ban khun ya kane ka election. Sekarang ke parti pat baru pada set in major nomor haka jingim ke jonga nganom la ban len ba ka don kata ka jing trang ka don kata ka jing angnut bat kata ka ideologi jonga simet hi ngakam sno syaki regional party di bat habang ya perkhat nam ta ki regional party nginom la ban len ba ka UDP bat ka HSPP ki dei ki we ne ki seng riulum ki bala slem ba bat ki bala yo ru ya kata ka jing ik ya ka jing shania bat ki bala no ru lau jong usenjang uben hei syaka sensar khadar ha ka bri unyo trep bat syaka jalahi ma hi borok ko we tiga jing tubu hi ga jonga ya mentahi kalong ba nan terwai ladi ban ya khun na ka adi bat katapat kumbang ong pi ba ka syong ha ka jing ibit ka syong ha ka jing ya suthu jemut lang bat ki nong ya lam tenri lada
ladah kanu kanu godur kumbang ong api baka usenyang uben hei ujongan nang nesya kemat syakari baka jai benriu kat balai ngano lem baka sanhima sema Berajit bagi kun akan ika yo iket atau pin kun kum hi ka jingya kun kum UMP ka di ka wei naki lat kelenti bangin no senyang syaka jai benriu kadi ka wei naki kabuba ya ka bangin la ya ka bantai ya ka ri baka jai benriu jongi den rei na lor ka tabat kum ka kanhun sanhima sima kinang don sai ki wei pat ki lat kelenti ya ka ban no senyang syaka ri baka jai benriu di kaba kongsan kamdi kata ka jing ya khun ka jing bom ya khun kaba kongsan kalong bangin beteng ya kata ka mission ya ka bangin ladan ya ka ban no ya tau senyang ban hei syakari baka jai bedeu ban syaka jela leng baka sanhima sima yai up ki kendiat pot sa yok pentit